Hadin ka jingjop jong ki khat nyungut ki kertong MDC jong ka Voice of the People Party lani ka party VPP. Hane ka singi kila yashong ka meeting lani ka jingyalang ha ka office tray kam jong ka seng kata hapo nongkrem. But hakani ka meeting ladon lang u presiden barang ba jong ka party ita iba Arden Milar basayomoy but kiweiru kinongkit kam jong ka seng. But halor kate ka meeting kila ya keren but kila ya form lani kila ya thau kowe ka isi ka barit hakaba u presiden barang ba jong ka party iba Arden Milar basayomoy ila pensngau but ila keren da ka basyai ba ka isi ka barit kepala thau da ka VPP kalong ban ompen serwakai ya ka pisa jong upai ba but ru hakate ka isi lajit kerpang bat lajit ia iba syamborlang runja kum u CM but ia uba strong kharjana kum u chairman but nalor kite ki arngut ladon ru sa shipongut ki dkhot jong ka isi kentup ya u chairman but ya u vice chairman ting nyepet hangni ki kita te u vice chairman ikentup ya u kenjo lang rangtong nangta saki isi member kibakentup ya u Powell Soklet Deiti Majau penkrau bok lang kharjarin ai bandap lin lengdo saibor lang warba isnei hinch but iba Winston lengdo kini kidei kita ki EM lane ki isi member jong ka VPP lane jong kate ka executive committee keba en sepenyat bat keba en sayalam da ka Voice of the People Party hapo ka district council bat ya kani ka khubor la pentip bat la pensngau syangi da presiden barang ba jong ka party dai badai iba Arden Milar basayomot te saisisen nga ai khublei ya presiden barang ba jong ka party lei shibon ya kajing trai shitom jong phi ba Arden ya nang yai trai shitom nang ne shakhamat bat kumjuru nang yai ai ki buit ki sap ha ki parlok bat ha ki bayatrai lang ha ka party bat kumjuru ba ye phi ublei undang ri kendong bat undang ai ka bor shu halor jong phi ba pinang la ban penyat bat pencelun ya ka kam tam ya ka suk ka sign hapo ka jela bat ka state hi barok kawe tangkatahi ya ka bomta ong saichisen bat kublei shibun to blei undang kerku ye phi baro kamtam ya ki candidate ki ba la job dang ha kini ki singi kata ka election MDC bat kumjuru ya gitu ki candidates ki ba omsyam la poi sya kathong wanam du jingkermen yang scam hala kanong rim harangkat bat keseng te hakawi kesingi lada ublei ula ibit ye phi ban poi sya kathong kermen pinsayo ya kanam bat kajing job hakawi kesingi tangkatahi kublei shibun kublei sya jarngu to blei undang don rangkat bat phi hala kasingi bat hala kerta kenang ba kari bat kejait beru jengi kan im ha katib beru tiblei